Te dei uta phi kren shaphang ki jingbam bym long kpu, ngi tip ino ino ki jingbam ki bym long kpu mut ki bym pynkdang, ki bym pyntei, ki bym pynlong doh long snam. Mynta kwai, sikret, mynta u drugs ne ka kiad ne, duma, raja, kine, shikhar. Te kine baroh khoit ngi tip ba kim long kpu, scientifically ka ong ba kumta bym long kpu hi, ka mut bym tei ïa ka met. Ba u briew ruh shuwa ban bam um lah ban ong Trai kyrkhu ïa kine ki jingbam ba kin tei ïa ka met jong nga, ne ba kin long doh long snam. Ngam pat ju ïohi u briew shuwa ban dih sikret ong Trai, ban dih sikret un tei ïa ka met jong nga. Mano mano ban duwai. Ne ne kwai Trai shuwa ba ngan bam un da pynkdang ïa nga, shaei un pynkdang, lane un long kpu, lane un long doh long snam. Nud hi. Ka mynsiem ka shit duwai kum une. Ka pisa kaba ngi pynlut tang ha guitar ruh em ka dei kaba lah bun palat eh. Lada kheiñ shi sngi lane ha ka shi bnai ka shi snem ka lah bun palat. Te dei ta kum ong i pastor mynta na ka bynta guitar em, ka mut ngim pynlut te da rem kano kano ruh, ki u dor man ha ka sngi ruh ngin ym ïa thnum hi ruh ïa kata. Ngin thied la ka thied beit ban pynhun ïa ka shyntur ka jong ngi. Hynrei lada wan ka pla jingainguh pat, teng teng ngi ong ni ngam don.